Hadian babon kijing ya lenti bat kijing balama di kinongri siar hakatem ribhoy. Kekinhun kinongri siar hapo kalama ke Ribhoy Poultry Farmers Association. Menta kesni kalayo ban pli pajba sendan da ke office trekam bapura hanong po town shopping complex. Ban ai ke jing syakri na ke benta ke bahakamiat kinongri siar hakani ke district. Ya kate ke office trekam bapura jongka RBPFA. La pli pajba ada Dr. Esra Sim, Animal Husbandry and Veterinary Officer ke Ribhoy District. Kum ukong san ha ke jingdon lang uba Sylvester Minsong, rang ba shnong nong po, kinong yalam ka RBPFA nadu uba Antonio Lapang Advisor, kong I Lapang President ba A Dingdo Vice President bat kiwe-kiwe. Te kamsim la ban tri kamha. Te sungut tenat bat menta bahkan ka association lapan imbiang ya ka, lapan thamai biang ya ka, berkunjung ru hagani ka sini la please nan wat ya ka office tri kam ka jongka. Te ngej kam lang bahkan ka office kanong ka jingker crew ya ki members jong kani association ki bari jingri ki bari siar bat kum joro ya ki wei pat ki parlok ki bari siar bat kum joro ya ki wei ki bari jingri de ngi scam ki wei kin yo mensim nah kani ka association de hot mitip hi yo sibun ki jingri toy haba ngi siar de ki nong siar ki de kita ki entrepreneur de karan ki per haba businessman bat entrepreneur de ki bari siar ki businessman lani ki businesswoman lani ki business person lani ki entrepreneur mut kade kita ki baseng kam lajong de phim na dan kam man up ki we re piseng ma phi re habangi kren bat sapang business ki long gum tu ki nang khai bat ki kita ki balik business ki business person tilada omdan ki entrepreneur mut ki business kam ya de nak tak kadau ki ki nongri siar ki long kita ki ba seng kam la jong ba kum juru ki ba ai kam ki we bat da kane ka siar sibun ye jumun toy nikom kade ki hot ka khya ha ka ba ka supply ya ka jing demand jong ki nutrients ha ka met jong ki brio kam tam he proteins bar ka do siar ka long ka we kata ka jek do ka ba supply ya kita ki jing kam jong kam met de bat hak juga poru da ka beri siar ngiro ru ya ka jimentoy ha kayo kot te bun nangit scam nak den jupi bun hi hot wala nangi mat bun ke jinge ka kam beri siar ngaktu bahaya kata re ngangit scam ru bun phi jimentoy lombakane te bat nak kermen scam sisu lombakane ka association ba phila lumlang menta phin ya wan lang hak juga satri phin ya mir jemut lang ki jinge jong phi nangta philawan punya semua pat saka sarkar lane wat saka district administration ko jongi district veterinary office pe hoy walra nga ngamding ta in charge jonga district veterinary office jong nongpo ndre ngangai skambat ngandan benta he banira yapi haki benta let's say ngimla ban kurikular hi begin ai schemes kam den kawana district dari kawana state level dan re hakibede bat kumki awareness program ki hakibede bat ki trainings ki jingerap kumno benri nangta ki pendiang hakino no hakibede bat technical technical background ngela panang ma hakum kita benta ngasung ngila be banai te let's say dakam de nak district office ro phila wan sanga simet ro bane saka office junga bana bo jirang te bat nga ngadiro nong susnong jang negatan ngadiro nong po he bala nong po he te sub bahaya nga kini barok ki members jang hir bun manganga itu te enak office junga nak liang junga sinar ru akular scam bangan ai kejingirap sapi kat bangala hagbor ke jonga ho kamde ngadong resin kamde yang schemes lani hakide kita dari hakbede bang technical bane ki consultation kejingirap akahno ko por bende ban ai dawai kumno haktus ki deban ai dawai ba kumno kum ai vaccine kum kita kejing batai la piwan sanga ngakloi ban yarap sapi kini ki nong PCR ki jongi nadu ki samla nadu ki longkmi ki longpa khamtam hakani gejuk jinjar kam jongi menta tenga kentu ya iwei piwei negi samla jongi ki lamba ki longkmi ba kinom shong klikti banginya dawangkat nangni shakmat banginya wala ya kataka jingitli
kaba nginsa lating khong ya kini ki jing e kabangi kendu habangi bat kani ka kam CR ka jongi ki hakini ki singi ki belada ngai haki social media ngi ka jing khang jong kini ki CR ki bawa napa hanwai banya ya kani gelenti kablok ka basuk bangin khang ki CR ki napa hanwai kabga jing thu jong ka association ka jongi kalong ba kumno bangin ya tuat jengmut na sarkar kanang bangin yo e ki jingmun toy ki banya rap yeni bat ka kam ri jingri kanang bangila banya compete la ne banya iron bagi ki nong supply CR ki banaba handoi ban kham persya ni namla ya kamar ba mati nama dalili ru ban pembet pembiang yim pala hadu unta ya ka CR hapok mekle ka jumi handoi ban yenu jor pa shiki time rithor ka ba niyo e ki subsidy niyo ya kini ki sampai CR na ki veterinary department niyo ya kini ki dawai dashin ki bala ban pembiang kum ka jington kam jong nong CR kita kilong ki bangila banya banya compete la ne bala ban pembet pembiang la dingiyo ki jingira ki bana ka government nginla ban ya compete be ki CR ki bana ba kata kalong namar bo na kini ki snam ki bala ki CR ki ba ni napo ka jala ka jongi bunting tang ki saput namar balai namar ba ngimla ban pembet pembiang ya kata kayo ka ba ki jingdan kam jongi supplier halwai menta pat let's say ka jing lekmi jing lekmi jongi ki sem ki ba bun ki jaka ki sem jongi ki bun ki bala khang khanda namar balai namar ba ngimla ban yo e ki benefit aga government haka ki samla jongi ki habban sange no ya kini ki kam CR ki jongi te bun nagi ki lawat ut wanam yangi bat ngila sem jing e kumno ban wala ya kanika phang ka ba ni sem jing e no menta ngila ban ya jikmat lang ba kanika association